Menteri Ketenat Pulih Putih Kejala ubak kemen rumbui ulong bakajing pasiem admission haki jaka pulih dah kabasuli online kadai namar baka sorkar kam kuak bandon kejing lumbriu kamtam hakum kini kepor badon kejing sapriang kejing pang COVID-19 baten salum ya kejing alang bat kinong penyat school bat college ki basem jing ban I admission nambah kidon ki jaka pulih ki bamdon ya ka website. Ubak lakmen rumbui ulong bakajing ai admission online kelerap banlaj na kajing ilum beriu hagi jaka pulih. Hendrai kidan pat kajing bagidon ki jaka pulih ki bampat don eka website bat ke sorkar jela kan selum kajing ilang benekran penbet halor kania kenang bakan ombu hagajing iki samla pulih. Ulong bakajing be banyo admission ke jur tang hasor hakatan nong kendong. Badai halor kani kanong rem bak sorkar kelapen mi ke hukum ki jaka pulih bakin syuai yaki form da kabale online. Ubak lakmen rumbui ulo kentu iki kimiki kpa bakem dai ban pak puli ki kun jaki syasor shelong handrai ban pak puli ki haki school neki college ki badan haki shnong ki tau jongki namar bak sorkar kala ajing kershan bat penbiang iki no hikai haki babun ki jaka puli ki badan haki distrik baper jong ka jela kadai ke basisya ki babun ki jaka saki nong kendong kim don ka internet handrai waladai hanong kendong ro kadon ki jaka ka nearest hakajaka bakisyong kalong kadon baik ke internet tangi expect ba kinla hi ban pendep ya kataka jing pendap jongki ya ka form marba kane kalong kajimentoy baroar kajimentoy banongkong kalong ba kajinglong crowded ha kapok institution kamta maslong kanam don kabaar kalong ba ngitip hi ba menta kabai kali bakin wan ki kimi ki pa nanong kendong sosor kalong kaba marba balik kalong kabarem marmen shwa ka kali ka basim sispa menta ka sim aspa tangka na kadaw ba kamla suban kit brew kum baka kit menshwa te ngingim kwa ba nalor ba ki kalaban kan ka jingtuk ka jing ayu ha kimi pa ngim kwa bakin yu tan bakawe hi kalong ka banga kentu ya kimi ki pa namar bakiladan ki college janbaro ki benta jong ka state ka jongi kiladon laki college te kidai pan persang ban pule ha kitu ki college ki bajantam balai ke sarkar ka sim ya kan karai na ka benta ban yarap ya ki khandai tli ki community college how no banai February ka bangi sim ya karai po juai ban yarap ban siut lop ya khandai tli college kalong ba ngin nalor bangin ay kata kejaka pule ka babiang syaki thain nong kendong kamuru ba kane ka jingwan ros sesor kalong ka marba ka jingwan sesor how no sim kalong ka barem ba ka barem na mar ka bay kada kalong ba ki babun ki hostel kalong kilasange number 1 gari kata kabaar kalong ba ka economic condition ga jingmi na ying na semro how no snem kaduna tengah expect ba kidai ban utilize ya kitu ki institution ki ba don hala hamarjan jongki hakakum kan ne kapor hoi kila ban ong ba hasor kam yo bon kita ki we pak ki jingtip handre nga ong ya ki breu ki ba minot marmenta kat seba kila don ki ni ki platform ki ba kila ban wat jingtip leng ba ki internet leng ba ki mobile leng ba ki gadget jongki leng ba ki laptop jongki ki badan ketaka ki badan ba em kalong ki yo ya ka jingtip keleng nga kerpat ya ki kme ki pa kalong ba kin utilize ya kan kapor ban strengthen ban sim admission hala ki jaka ki snong ki ba ki don ban sim admission ha ki college ki ba hajan Hakabedai bagajing kang kerdep iki jaka pulia namar gajing sapriang gajing pang COVID-19. Menteri Ketenat Pulih Putih kejela uloong baka sorkar pedeng kala betha yaki jela hakari India bayaki jaka pulia on kang kerdep aduk kalai pui terik unaitung. Ubak lakmen romboi uloong baka sorkar jela kadang aban yo ekajing betha ka batamai na sorkar pedeng lanu ban plia no yaki jaka pulia. Bat ka sorkar jela kala debru ban penkrea iki protokol nikilat ban sim jingyada na kajing pang COVID-19. Uloong baka University Grants Commission UGC keladap penbena baya baru ki eksamen terminal semester. Neki eksamen jeki semester bakut jong kono kejing pulia daiban pendap ha unai lor kasnam arhajar arpo. Kumta ki school bat ki college ken hak ban plia ban pendap ki eksamen baper lada ka UGC kampen kelai kene kerai kaba keladap ban penbena. Pi
haduk kat no ngimtip tang ba ka sarkar India kalapan bena ba hadu life way tri ubna Julai kalong umla ban play ya kino ki school lane ki college kata ngide ban skuthu kata haden andangi sapek hakan ketiyo ban wan kabakum kano pat ka sarkar India kan penmi ya ki order lano kan sya ban play hangta tang bangi ya ki protokol kumbang ya kiran nak por kum no ban stang hakan ko bangin stang i school ngila download ta tang bangim kwa ngimla ban penbena menta namar ba ka jing penbena na ka sarkar India kampat don balano kin sya ban play ya kin school ta ya menta ngan ong balano kin play ngampal la ban ong ngin afswa ya ka rajong ka sarkar India mentang ada ka sarkar India ko ong bagi school na ki college tila ban play no ko bunai August atau kini ki school ki college sebenarnya jela tila long ko pengkre ban play da ka bayat ni isa ki protokol ngi hap hibat pengkre ngim dan lat da kumwe ngi hap hibat pengkre but ya ki school ki college nga expect ba kandon ni ka jing play tang balano namar ba kum ka jing pentip jang ka UGC kala ong ba baro ki university ki de pendep ya ki exam final hapo September arhajar arpheo kamut ki school ki college ki happy ban play ban pendep ya ki to ki exam ladaka UGC kam kala ya dakum wepat hakini kisni ki banwan pi ya kata ngimpat la ban ngampal la ban ong ya ka detail tang ba kajengdo kalabun tengim kwa ba usnem unkut klem kajeng pule ngi kwa lada ka dei ban ngin teng hadu benai March April ru ngi hap hi ban le ya ban kam ba ngim kwa ban ong ban pli ke school ka ba ki ban pule nyau prabna ngin pendep tang sibnai tang arbna ngin nomla kata kam long justify ya kata ka nak benta jong ki kena school but namar baki kena school ki habaki late school ki ban pule ki de ban yo ya ka hikai ka babiang but ya kata tadai na kadang ang ba ki school hi kalong ladaki sedang hubnai course nabnai September kanam be ka spill over kanam kot haunusna kandon ka spill over hadu katno ya kata ngam la ban ong ngin kadon ka committee ka ban page ondang ilatip ba katno benai ngin salong ngin long school klem patip ya kata katno ngin beteng hadu katno ya kata ngam pala badong ai